Iroi try. Kini kita request ke jong pi ke papila ban shem na ki probop kalau nong ke balai. Ke dekot ke pesan ke ong kumno tu ngeit how utrai. Dala ke dohnud baroh. Bat wat chania hala ke jong ke jing shem pang. Ke jing mut jong kini ke dekot ke mut ba ha papi ngeit how blay. Ngeit not do ke mensim kumbaki kelung barit ne. Ki ngeit lut ha ki mi ki kpa namar nalade lay kim to ni ai da tangan jar ki ong ai ja da den kam ke ai ru kum kini kena school ki bala nak ban kren dan kam tang i rabal ne tang i let ne i barit te kemut ki pan ki mi ki kpa bat kim tip shu ban le ayu ki ku ban le school shono ki hap ban kelilot na ki mi ki kpa te ke jinge dei jonga jong pi bat ublei ke de ban long kumta lada ka long kumta Pim dan kaman kuslai on pen biang ye pi haki ai baroh tenga ngalong kumta nga de kabreu kabashu ai ti lut bet met bat mensim bat ngam shan nia haka jing shempang jonga ngam shan nia haka kam ka bangadon ngam shan nia haka ai barkhot nga shu shan nia lut bet u klem I shu khendiat halade te namar katanga suk ken ka jing im te ka jing mot ka te kata nga shu batai lengkot tu boleh nang yo ban kur kui pi ya roi trai